khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka HITO Mawbakon Area ha ka sngi 3 tarik u Risaw 2022, hapoh ka jingïalam u samla Poibha Suiam, President, bad Yoniki Dhar, ki la ïaleit ban noh synñiang da ka song pisa sha ka ïing jong ki khunswet kiba don hapoh ka shnong bad uba duna dkhot met kat i bor ba rit jong ki. Ha kane ka sngi, na ka liang ka seng, ba kim dei ban long kiba sngew kut lad, namar kum ka seng hi kan don ryngkat bad ki ha ka jingïaid lynti jong ki ha kane ka pyrthei, bad ïai kyrshan ïa ki kat i bor ba ka lah nangne shakhmat. Ka seng hi, kumba ngi tip, kaba ïeng ha ka nongrim ban shakri bad kyntiew ïa ka lawei ki khun ki hajar jong ka jaitbynriew, kan nang wad ïa ki lad ki lynti bad ai jingïarap ïa ki para doh para snam ha kano kano ka bynta katkum i bor jong ka. Kjat ne ka sngi ka ma ar kine ki longïing ba da dep i u chim ïa kine ki bynta ko ïarap ïa kine ba duna dkhot met. Kam ki khon ïa ka chnong. Da te poi biang ine ha kine ki longïing ba chem i leh kam wi ni man pa wa duna da jingdkhot met. Te shibun kita ki jingem kam ha wa pait i. Em kita ki jingduna. Kordit kita ki man bru. Te em kita ki waheh ki wa pait i kam kini, em ïa ka bha lane u ïarap u ïatan. Ki nongmihkhmat khamtam le em pait bniah ki ïa kam kini. I kam ka seng ne khlem ban se hap ïeng i. Ki kjat ki kti biang i u pait ïa kam kini ki bynta. Te kwah i u chim ïa kini ki bynta ko ïarap. Kat khot i u ïoh katkum ka seng, u pynïoh kam ka dak, u ïarap ïa ki bru, ïa ki khon ïa ka chnong. U em ïa ki duna ïa ki tymbuin, ïa ki duh ïa ki chah. Te chwa u lai shakhmat u chim ïa kam ka synjam ko ïarap. Kat khon u ïoh katkum ki dkhot jong ka seng. Te ka jaka du ni jan u ïoh ki ktien hi kamwa president u ïoh ki ktien pulang pyrdi yong i. Te ïoh lai shakhmat. Bad kumjuh e khublei ïa ki dkhot ki area Mawkon, kamwa da em nang baroh ne ki chah shitom haduh na ne step haduh na snem. Te nyngkong hi pynpaw ïa ka jingsñiaw kdew ïa une u pa yong ka yung, sñiaw khubor eh to kat u tylli ki snem um nang re u ki kren. Katno pynpaw ki jingchem jingeh bad ki man bei ki man pa ki khon ki kti yong o. Bun biang pyrto ïa o. Nei ti liang nei ti daw i kam ka seng da pyrkhat e da thoh e ki lad kat wa ïa wa lah e wanrah e ïa ka jingïarap ïa u man pa ïa u ne ka yung ka sem. Te nei liang ïa nga ko president pynpaw ha ne por u chim khia ki sorkar u ai ka jingïarap ïa kam kini ki bru ki duna dkhot met. Hynrei kat u tylli ki snem ka sorkar ka da pynlait ko ïa ki skim bun jait ïa ka liang kini ki duna dkhot met. Hynrei ïa liang